Ko himen ko para bayit hautray Jisu Christ. Ka gospel mendakas ngi kawanra hakamajangi ka jinkali hato ngilong kibayap nengi im. Kisadusi kila kili ya kaneka jinkali banyo jingsotu ne jimpenshai Henry benriam yau Jisu halor kaneka pang namar saduzi kilong gibriu bam ngait ya ka jimipat jongi bayap te nakabinda jongi kalong bantep kalamburom ya ka metiap tangne bretne kano kadur namar kim ngeshu ya ka jimipat jongi bayap Henry ke piracy kila ngait ha ka jimipat jongi bayap te hapadeng jongi kalodon barabor ya ka jingya kajia jingya tainia halor kaneka pa. Te habaya bruyu kim jiburomshu ya ka metia. Tendeng hake jingim jongiru kala ban bit ya kaneka jinglong. Then tendeng don gibriyu what hapadengi kristanru bam duai ba nagabenda ki baya. Don gibriyu ba kili yangi palingi don kam ban duai nagabenda ki baya. Kadba dang im ngide ban duai, kadba dang im ngide ban lebha. Shisin layapat kam mendoishu. Kane kalonga argument jong buon ki briu what hapadengi kristan. Ni syait yusngo ya kane don ro ki briu ki bam ju don kataka jinglong ban ken mau ya ki bayap baduai na gabinda ki bayap kumba ngile hakabalang Catholic. Tangi don buon ki jingya per jingmod. Te ki sadusiru kilong kawe hakum kini ki jait briu bam don satya ya ke jingait haki jimmi pat jonge do. Namar bale kimpa diomadia kane namar kadbau Jisu udang ki kai umpat yap badumpit umpat nipat te kimpa dio ladru ban ngait ya kane bat ban yo I de lembau Jisu Christ ka perte kalayo ya ka jingmod bat ka jingi kai ka batimai ba ka don ka jimmi pat ka do badu uburiu ulaban mi pat bad ujisu ulawanra ya kane ka jingi kai namar ulang ublehi minta ke jingkeli hakama jongi kalong hato ngilong kibaya ne bayim bon sin haga jingim jongi ki kam jongi kilong ki kam bayap daga jingshisha uble ula tau yangi haga dur ka dar jongo bangindup embadu bangindup yamadiawu henre wat hadin ba uble ubsiap hapo jongi ya kaneka potentiality ngilaban no ya kaneka bor hapojongi banlong ki kon ba im ni jid bon sin ya ka jinglong bayam kaneka long ka jimma ka ba bon sin ni yo I hapadeng bon ki brio but ladangi puli naka shiti sha jongu Paulus Bakhuid sha Ephesus ka ba ar katla ngios ngo ngilong ki brio bayap Henry ngilong ki brio bayap namar ki pop jongi henre ha Jisu Christ ngilayo jingim ngilong ki brio ki bayap ha ka pop jongi henre ha Jisu Christ ngi em kumjuru ha ka jingya karen jongu Jisu badu Nicodemus ha ka gospel jongi anis lai ter ngilaban yos ngo lemda ubrio ukabiang laban yo jingim bam jikut kane kalongka jingi kai ka bau Jisu buha ka majangi kadon ka jingkot Jisu ban ka biang ka arsin kane ka jingka arsin kalong lemba ka bor jang ka jimmi pa jongu Chris menda ki sadusi ki kili syapang kane ka parshi syapang uwe kawe kende bad hinyungut ki lok kata ka jingi kai u Jisu wong kane kamde ka rukam bangi im habaneng kepertengi im kumbangi yap namar ladang ngim treban pidiang yau Jisu bad ngi kong ladang ngim treban kongu yau Jisu bad ngeit hau Jisu ngilong ki beri bayap nagata ka daw ladang ngi pay saudong jongi don bon ki beri ki im kumba yap namar kim bad pidiang yau Jisu ki im haka pop bad kim tre ban light luit nakane but haka ban sautu shushu ya kanega pang ngide ben puson ya ka jimpule peningkong mentakas ngi naka shiti jongo Paulus Bakhuid at hau Timotheus Paulus Bakhuid wong pinki im ya ka jinga hapo jampi
Penki im ya kata ka bor hapo jompi. Uno ubrium treben penki im ya kene ka bor ya kene ka jinga kilong ki buri baya. Na kata ka daw haba ngim treben ya ha ka jing shai jong Ïukharist kalong ka jinga kalong ban wadi ya Jisu barabor. Kaya ka jinga kabang idon ban dia Jisu ban kongo ya Jisu ha ka ju ka por daka taka jinga kabang idon ngikindai dia ka pop. Bun gi bru ki ngop ha ka pop bale na mar ka jinga kam trei kam hapo jong gilese na mar ka pop. Na kata ka daw u Paulus bakudu ongkom no omde ki kam jongi Henry ke jinga jongo bele ka trei kam hapo jongi ngilaban job. Tentang ki bru ki perkat ngilebun ki kam. Don bon ki bru ki snau sarong, but ki kran sarong ru hagi kam ki bale. Ngilaban le kano ka kam namar ka jinga jongu Jisu ka tre hapo jongi. Ide ban soto yakane. Tentang ki bru ki kran sarong ngale kane ngale kumda ngalalaban le kumda ter. Don bon ki bru ki kran sarong. Wat haba ngi kran kumne kata ka borban kran kumne ru kawan na kane ka jinga kaba don hapo jangi ka jingi du bele ka trekam hapo jangi ka jingku du bele ka trekam minta kadba pi Sngap yanga pi don hapo jambi ya ka jingkwa ban long ki Bakhuid nang no kawan kata ka jingkwa ban imkuid hapo jambi ka taru ka de ka jinga jong Ïukharist lese pila wan ha ka ne ka step na ka binda ka mas Bakhuid nang no kawan kata ka jingkwa ban wan mas namar ka ne ka jinga jong Jisu ka trekam hapo jampi kala perlong pi ban wan pediang ya Jisu ka Ïukharist Bakhuid ban duai kabamod man leke kam ki bang ile kade na kabenta ki namar ka daw jonga jinga jong Ïukharist ka trekam kata ka mod ngide ban sauto ngidon uble baim omde bayap ladang ngidon uble bayap nginem laban le kumpale mangi ngimlaban duai ngimlaban mane uble ngimlaban sautu ya ka jingkardor jonga jingim Bakhuid ngimlaban sautu ya ka jingkardor jonga jingim bahok kine bar ka wan namar uble udang im hapreng jongi naga taga daw u Jisu ong ya ki sadusi sisin layap ngin kalalong kum ki angel namar bale hapo jongi don kane ka bor balong angel hapo jongi ka trekam barabor ka bor balong Bakhuid. Mentakas ngi deke ya kasngi burom jongo Charles Lawanga bat ki parlog jongo kumba arpo Waywood ha Uganda. Kila yap na ka benta Ïukharist bale. Kaya kata ka bor kala pelong ya ki ban syayap na ka benta Ïukharist na marka na ka jingae. Omde ka bor jong kila jong. Ladang is shania ka bor la jong haba wan kano ka jingtenju ne jingyale ne kalat kalindi banyap na benda Ïukharist ngiyong ngam tre na mar ngating banyap ngating ban shashito nga sautu haba ki briu ki le kumne yanga haba ki briu ki bret yanga ha ka ding na mar Ïukharist ngiyong wat nam bret na mar ngating haba kata kading kan pinmong yanga ka pinjinjari yanga te ngi perkatang ka do Henry Charles Lawanga bat ki paralog kila dap daka jinga bat kata ka jinga kapelong yaki ban ngeit hau Jisu bad ki sautu lada ki brat yangi hakading kanum pinmong yangi namar ka jinga jong Ïukharist ka tre kane kalong ka daw buon ki bruyo ki koloy beniap naka benda Jisu lada omdon Jisu lada omdon kata ka jinga ka tre kam ngim nushu ban yap na ka benda Ïukharist ngim nushu ban kiana ka pop na mar kasuk yangi ban kongu ya ka pop ka do ka barabor ka trang ya ka pop ya ka bapin sabha Henry ka mensiam ka trang barabor ya ka bapin sabha ya uble ka don ka jingale ka po jangi baru Jisu om sisin layap ngin kerlalong kum angel kata ka mod ngidon ka dur angel kadba pi Sngap yanga pideban sautu pidon ka dur angel pidon ka jinglong angel pidon ka jinglong uble hapo jompi
bad kaneka jinglong uble hapo jompi kanang yo ya kadur kadar katba ngi kongu ya ka sur jongoble katba ngi ya ya kelindi jongoble ngidang pinne shushu ngidang pin kraw shushu ya ka jinglong angel kaneka long ka jimmandoy habangi pediang ya Jisu ha Ïukharist Bakhuid habangi plai ke pop jangi habangi Sdang ban ide ke paralog habangi kloy ban map ye kiwe habangi kloy ban yasu kloy ye kiwe habangi kloy ban isne ye kiwe kaneka jinglong angel kan roy stet hapo jangi yandang ila yapat omdeshu ubriu ha ka do ki kwa ban shonka henry angel kim kwa ban shonka kaneka longka jingkot ka bau Jisu buhap akama jangi tongin duwai bau Jisu perlong yang mater u Jisu pen sautu yang bangi long ki angel bangi deben kum ki angel da ka ba id da ka ba shakri da ka ba kendu ya Jisu hapo jangi Jisu ba id karku kardo yangi pen sle yangi pen kantang yangi ai ba kanega jingi kai men da kasngi kanang ya rap yangi ben kiana ki pop kiana ki jing sniu kiana bahar ki jing auria namar kasyang hapo jangi ya ka bor angel ka jinga ka ba pelong yangi balong ki kun jame en ya ro ya utrai Jisu Christ Amen.